penleng a man sen chisha ke England yakifan jongka hakane ke jingakun yakane ke rau ke balai ar persha yak di ar Kongo habakut pengam u hariken yakachat jong ke di ar Kongo kiprang singpa bat ai kuble yapi sajasen syakane ke video ka jingkerpat ya ki paralok ki bampat depan subscribe singaw bahapan yon tu subscribe button yapi ki benangan thamai hakane ke channel kajing elak FIFA World Cup hakarau kabalai puar hapdeng keri jung harikin kata ke England persya ya ke DR Kongo kadai kajing elak kabala shisha ban penleng a mensen ban pensir ban penting thot ya kifan lani kinung kersan jong ke England namar hakane kajing elak keri DR Kongo kaleo ban penki ya kejar dang hake menit kabahan nyau ya kabol kabala tap da usi penga bat la ro banong bakane ke kol kalane hadu shuaban kut ke jing helakai kane kala penlang a bat pensir mensen cisha yakinong kersan jong kari England namar bakaleng jong ke England kala sedang ban ngam kala khi phalo sharum shaneng kane kala penting shisha yo le se bakan ngam shisha bat kan ha pan le phayeng no nakane ke World Cup kum balik phayeng kari Germany hanre ke aipat kabalaja hangne wat hapdeng ke jing sir ke jing pisah bat ka jinglang a ka mansen kifan bat kinong kersan jong keri England ka jingkermen kalawan biang hakaba hakaminit ka bahannya pusan u hariken uleyo ban penpai ya kan ka kol jong ka di ar Kongo ka bala pen ki win biang lane pen ki im ya ka stadium barok kawai da ka jing syak kemen kinong kersan keri England ya ka bol ka bala pen bu da u kordon bat marsen dep tap ya kan ka kol keri England kala sedang ban yok bor hakaba kala shimro ya ka kebuksir ban nyontenge ya ka di ar Kongo kat ado ba ka di ar Kongo kamla shu ban te lakam ya ka England ban yo tep kol hakane ke jingel akai u da shisha ka England kala yo shisha ya ka ban tep kol hakane ke jingel akai ka bolong ro ka kol pentam ya ka bol ka bala tep hi da ujo urang ya akai jongka kata u hariken ka bala pen kemen bat penhun hijrut ya ka mansin kinong kersan jong ka England hakane ke menen ya ka bol ka balapan bu da u kordon kane ka kol ka baar jong u harken bat ka assist ka baar jong u kordon kala la shisha ya ka ban pengam jelang ya ka jahat jong ka di ar Kongo kat hadu bakan dahap ban lek phayeng no na kane ka FIFA World Cup menta usnam hakarau ka balai pewar kat ba kari England pat da kane ka jingjob persya ya ka di ar Kongo da ar la ka wekol kaleo banrung syakarau ka bakat handru hakane ka World Cup menta usnam Kublai Shibon ya pi ke basngam bat pe ya kan ke video ngin saya kendo bat ya syampat bat pi hakawai pat ko update Kublai Shibon